Ka pyrthei jong ka football ka la ïoh ban pdiang ïa ka khubor kaba sngewsih bha, kata ha ka 8 tarik jong u bnai August jong mynta u snem 2026. Hadien ba la tip ba u Jorge Messi, u kpa jong u kapten ka ri Argentina bad u rangïalehkai ka Inter Miami, u Lionel Messi, u la khlad noh na kane ka sla pyrthei, kata ha ka sngi Saitjaiñ kaba dei ruh ka 8 tarik jong u bnai August jong mynta u snem 2026. U Jorge Messi u la khlad ha kawei na ki hospital ha Rosario, ka nongbah kaba don hapdeng jong ka ri Argentina, bad kaba long ruh ka jaka kaba la kha ïa u Lionel Messi. U Jorge Messi u la dap 68 snem ka rta. Ka jingkhlad jong u ka dei ka jingduh kaba khraw, ym tang ïa ka ïing ka sem jong u Messi, hynrei ruh ïa kiba bun ki nongbud jong u Lionel Messi, kiba la ïohi ïa ka bynta kaba khraw jong u Jorge ha ka jingim bad ka jingïaid lynti jong u khun jong u ha ka football. U Jorge Messi u la long uwei na ki briew uba ha khmat eh ha ka jingim jong u Lionel Messi, naduh ki por ba u Messi u dang long u khynnah. Naduh ba u dang rit, u Lionel Messi u la pyni ïa ka sap kaba kyrpang ha ka football, bad ka ïing ka sem kynthup ïa u kpa jong u ka la long ka nongkyrshan kaba kongsan bha ïa ka jingangnud jong u. U Lionel Messi uba mynta la tip da baroh ka pyrthei kum uwei na ki rangïalehkai football uba khraw tam ha ka history, u la ïaid lyngba kiba bun ki jingeh bad ki jingtynjuh ha ka jingim. Ha kane ka jingïaid lynti, u Jorge Messi uba dei u kpa u la don bynta lang bad u khun, da kaba ai jingkyrshan bad ai ïa ka jingïalam ha ki por kiba kongsan. Ka nongbah Rosario ruh ka don ka jingïadei kaba kyrpang bha bad ka ïing ka sem jong u Lionel Messi. Namar dei hangne ba la kha ïa u Lionel Messi, bad dei ruh ka jaka kaba pynïasoh ïa ka ïing ka sem bad ka jingim jong u naduh ba u dang khynnah. Ha kine ki snem, u Jorge Messi u la ju mih paidbah bha ha ki khep kiba pher bapher kiba ïadei bad ka jingïaid lynti jong u khun ha ka football. U la long ruh u briew uba hajan bha ïa la u khun ha ki por ba u khun jong u u la ïoh ïa ki jingjop kiba khraw. Ka jingjop jong u Lionel Messi ka la poi sha ki kyrdan kiba khraw tam ha ka football pyrthei. U la ïalehkai na ki bynta ki club kiba heh, bad u la ïalehkai na ka bynta ka Argentina, bad u la ïoh ruh ïa ki khusnam bad ki trophy kiba bun ha ka jingim jong u. Hynrei wat hapdeng ka nam bad ka burom kaba u Messi u la ïoh, ka ïing ka sem ka dang long ka bynta kaba kongsan bha ha ka jingim jong u. Ka jingkhlad jong u Jorge Messi ka wan ruh ha ka por ba ka football pyrthei ka dang ïakren shaphang u Lionel Messi bad ka jingïaid lynti jong u kum u kapten ka Argentina bad u rangïalehkai ka Inter Miami. Kumta, ki nongbud football ha Argentina bad ha kylleng ka pyrthei ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih bad phah ïa ka khubor sngewlem sha ka ïing ka sem jong u Messi ha kaba kum kane ka por kaba u mad ïa ka jingsngewsih. Ha kawei pat ka khubor kaba ïadei bad ka Argentina, ki nongbud ka ri ki dang pynpaw ïa ka jingkmen bad ka jingsngewsarong ïa ka jingïalehkai jong ka Argentina kynthup ïa ki jingjia kiba dang sah jingkynmaw bha ha ka jingïalehkai World Cup kaba dang shu dep. Hynrei mynta ka khubor kaba wan shakhmat eh ka long ka jingduh noh jong u Lionel Messi ïa la u kpa jong u. U Jorge Messi ym tang ba u dei u kpa jong uwei na ki rangïalehkai ba pawnam tam ha ka pyrthei, hynrei ruh u dei u kpa uba la ïohi ïa ka jingïaid lynti jong u khun naduh ki sngi ba u dang long u khynnah haduh ba un da poi sha ka kyrdan kaba khraw tam ha ka football pyrthei. Ka jingkhlad jong u ka pynkynmaw ïa ngi ba wat la ka nam, ka pisa, ki trophy bad ka jingjop ki long kiba khraw ha ka jingim, hynrei ka jingïadei ka ïing ka sem ka dang long kawei na ki bynta kaba kordor tam ha ka jingim jong u briew. Ha kane ka por kaba jynjar, ka jingduwai bad ka khubor sngewlem jong kiba bun ki nongbud football ka leit sha u Lionel Messi bad sha ka ïing ka sem jong u George Messi. U Lionel Messi u la duh ïa u kpa jong u, u briew uba la don bynta ha kiba bun ki bynta jong ka jingim jong u bad ha ka jingïaid lynti kaba la pynlong ïa u ban poi sha ka kyrdan kaba khraw ha ka history jong ka football. Ka khubor jong ka jingkhlad jong u George Messi ka long ka khubor kaba pynsngewsyier bad kaba pynsngewsih ïa kiba bun. Ka jingkynmaw ïa u kan neh ym tang lyngba ka jingjop jong u khun jong u ha ka football, hynrei lyngba ka bynta kaba u la don ha ka ïing ka sem bad ka jingim jong u khun jong u. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kiwei ki ban sa wan kiba man ka por.